Kani gade ke bati CCTV, bat pidang pet ya kamaranting, belawan rasapi daka rupa, bapentingan bat pinbah. Ngala sedang ruai na do masya bangadang red na imay pa ma imay di nong ruai de hak ngasdang bantem haka snem bangadang dan rio snem di ngatem ning kong yang gitar kan di haka jing kre jing ruai jing I di ngasupit su tu na kandong bisa tu masya di ngala sedang bantem tinang tu perform ning kong di ha ying mani Christmas new snem tinang ta sedang ha do mentapat Jing suk kamin sim ngim la ban thịt Cả sông halin ti ba ngi chit Cả spa kami toy wat berkat batang naka jing im kan roy kadihi ka junga bangatau hi mga ngato mga puar ba ngadang siyang class 12 ti ngatau gani ka jingrai na marba buon sien ni kachpakraj pang ka jingsuk naladi na mar buon sien ni perkhat bah bangin dadon kani ngin dadon katai ngadayo puli music ba kamrem ba kumta get pinsasuk hendrai ka jingsuk kamwan na kita kawan naman sim na di kain tilaya kitu ki kena ki bakwa ban puli music ni bakwa ban le ka ru de ban le ban ya chaprang na marba da pidon hi ka jing sok na kamen sim ka la ka prte ka sniu kat noru da phiap tristam kat noru phinam than da phim le ka ba phim na do kamen sim ba phim dan ka taka parang mong inner peace kam dan tai Song tang happy hanga Panji jing suk nit ma Ublay ulay Man keluit banjit ya minta ni kalashay Berkat syuaba pinjam na marjing im kalong bakodor tam Ya ka arsin pim yo we bala ledla kodlad baro Kat padang don ka porha berthai wat bin sep ningkong nga bajay sisa hok nga bajay tu bah man le kini kijat nga bas bet ban shule di phone kum tu mga da stanat em di din iba kampi ba di ong ba pidon kasap mo di le bah kan ka way menta badang lockdown na mga mjudan por di menta lockdown ngong to baka kalong kum ni ka perthai te to di ningkong ru nga ong ba em kating sisa hendrai email pat di imay kan mo yung le ben no sa jisin tang kani ka way ai lat ila di ai kata ka choice mo ila di kani ka opportunity tingong to ting andala le pat ani ka pas pakai da ngai kendui ba kam ki di haka la lit recording mariham arrangement di recording ba Peter di i ba riboru i rap ya ka music ban arrange ki string ki tinga kham ka bah kain nga sautu ikhta mal be phila arwai phimla ban kan tukan ne do shijuna pen I have I 100% kain tika simpor hi to sngi bro sisngi ti ibang akan do iba kam ki ti ilawan I nile ka video siya ti siya may ranghi na sinong janga
te i ngam ju ta make up ngam ju le kitu kichat ngam ju kham mo kada first time janga kai ngala along sko kumpula handrai kapor bang lapet ha video pat ti iba kam kiri iba tay nga kalong very nice experience kan ngam expect bakan best kumta kublay siya iba kam ki madam de mairu ngam tre ban namar ki brio ki ba ailat mo banyarap yangi kum nga ki artist da pim dan hi ban long slur ban yu te ki tat ti kum iba kam ki pati ngam ni kong am da kwa kan henre ipen iba tole mo kumta le kumta ki banyai kumta kiu yu lum ya kiu yu lum ba he ba bakam ju ya kedat ru te henre katu kasngi bangi shoot katu ka jing ya lenti sha ya kasngi kalong worth it kan ngala page mentapat ka video bakan sa release mo Jing im klem mau siang kam long basket ya tringkat bad u play jing sok pin shen hon ka jing pen ya na trong na mar day mau pla tha bad la pen lo shu I go you play unong tha wat la ha I gambarit ni kra Ti ka jingsdang abang kendui maya shwa kata ngap ka on phai shwa hadu suppose na men shwa ma tlaban kli kumno kata ti kli dong ba kadon kowe ka jingwai jungi ba Desmond ba di Stacy pasa kata ka jingwai ka teng banjangan na phi ngatrai abaro ke rikhasi ngi ka dejuma ba pona ba kata bostuna jisha ti ngaru yo benta ban le ka video dan ba di wada jet ba di rida hak ti por ban shwa ma gisnam ti hadin ka tu hadin suppose nam biang iba Desmond I share ka di ka kowe ka video kepada po Facebook ti kita di kena samla maya link do ma ti ben sakap yang ile ka cover version mo bang kadung aku panpenya kadur jampi maki palang mipasni pilong jengkel mewatlah hadu mesyai ika dalamku selai mensim kadatik shisha Piwan shot sharp hati indonga Kau sempeli mundrang Piyai tapa pantai na pidale lengan kuana Pantai na pidale ti ben sakap ade ngalong sutnar pla kata namar ba kadairu ngadan kata ka sungu e kata ka jingruai banjangan na phi bat ngi ibat kani ka jingruai ka ba menta hadin suppose nam irwai maya ti nga phone ni ba Desmond wang mono ini mo hadin sebatai nga yong oi di bapudi sya Bangalore di national mairang ti lama ka Facebook FTP ka suk ti nga add friend im tu ngi that was try asna menshwa raja khat pra ja kendai kita kisnem ti ong ba nga try nga kwa banya dan mentalang hakini ka jil nitija jong phi ba firwai kumni ko benam kos nga ngai le videos ngai music video ti ong ba glad if long interested to bring email le tim ini par bidon cha Bangalore ka khame hola kataru ngi you keep in touch hakini kisnem
tung share text e kumtu te mi ruman ki videos be pelat hapo Facebook YouTube share page e kumtu stunat bha te hagen ka sien bat bakadon kani ka lockdown kumne te ngai mi ru wan phai shala yeng te hangni ke ngiyo alat te ngia phone biang e ki ban touch biang kumta yom kadon wi ke jingwai badang po dono jonga ko ban record e kumta te ong kadi di kalat ka ba kabu ba bha e bengiyo te nga pin itho e ba ribor MB kharshik badan ka Muliham studio arrangement te nia pin itho te baro long smooth ba namar ba nro sarkaru kala plat ke jingna jingwan enter district kumta ting yo ban ki ya chadum chapo mairang ba shilong kumta ru te kina record te nang ta ke sapoi ka ngiyo ban le ni ka music video jingsuk baga jingrwa ro of course ngi record ti ngam ong be bang produce banga tamar bangi da don tidang barakhot ka yeng jong i maya ru i ikmi pa jong i very supportive ngai kendu tu ki ong go ahead ngi le bet kene ti ngasnot ba po hadu kene ka klip map da bangi yo ban pelat pa di kene ka jurai Wat hajing meni jing jinjar Shu ai ngo you play bulong bakra oh hajing long briu ka long ba tang ba shuet na marjing i jong u play kan om sange penom babek maga jingwa jing maya ka don shaka ka kubor kamtam hiri ki por kum kine ni pe ke jing saudong ka perthai ki don ki malanya ni coronavirus ki thma ki don ki economy kalong kalau kulmar nang ta ki bon ki jing anat hangni yang tai ki jing clash para brio te kene ka jingwa krani ka jing sok ya ni kong ya kade ben kum ong mene maya kade ta inner peace ka one shana pi na po jong pi te lamba kene ka jingwa ngi ngai ba ka message kan kata e pi pen sengap ya kijing ya lyrics am tang video tingi kremen ba pinya pen pinya like but share Berkat swaba pinjam na marjing im kalong bakor dortam ya ka arsin pimyo way bala ledla good lad baro kat padang don ka por ha berthe wat bin sepe katali ka don be ka jingmu ban yarap lang ki wei par ki nang rwai namar ba yong ga juish ka ju maga por ba ka shillong ne kari khasi jing maga jila megla hi ka bon plat ki talent ban aingu shana namta ya kani ka social media karai ko ina ka platform sha ka bala kan tiu ba bar ka bla sei ki sub jong ka ri khasi jungi ma amdang khasi jantia ru jo shwe ru te ong tang na ka phone ban shoot kita ban upload nda ki record ru hagi phone umta fila ban record ki bon ki software ba pensuk ki khana samajungi bikin de hi tamba of course the day ba kwa pa ban kham ki show and kham bha show ting haban le kum ong ki mo professional hable po studio ne kumta te kene dik sinjam ko bang shimning kong e ba ye badi maya bangi shim ngada sinjam bangin take it to another level ma fi record ko phone ka biang e phila ban kalong very immediate mo kata kham kloi tamba ban company tana show te ka production ru ka haban long ka ba dakumoi pan ka ba approach dakumoi te nga aingu ba imen jore ka taru but am tang iru gwi ru ho tang ba mga shimet trangan mamla hi banong ba I'm not a promoter so to say amri ban promote tambangi kwa gwi ru kin one shakmat lang kumne bi tray lang nyarap we lara we gidan sub hakaliang khamtam kumi monong ki khana samla mentaru hamtam ki papas na Anthony Zaman usnem ki pas ya ka media course ma media tech na Moscom te kidaran ki camera ki ba among ek ti high end cameras bu kumni kum tai ru what ka phone ru ong tala ban sedang ei menta
Timut ngi support desa support system iwe mut don ki barwai don ki bashna video don ki bar record te ngide trailang te katahi kan wanra ya kata ka among the industry tamba that atmosphere ke bangila ba trailang benya promote ikinde ka put kam tem kam shna video te kabun sha kilar ke nong te banong epi ban promote kumin man kishna album ti gide ki album mo CD ne kamta te lamba kata kila ban yo ya kata income ndai menta berthai kam long show kamta manding ko ning sha beng ina jumat kisna men shwa ba piracy ka jor palad mur ki khana samla ne any artist ki bakwa ban mi album punsin ki do jengker men no namar ba kam mi show kata ka jingyo kam don namar ba ka jor ka piracy kam kono inu ru ka dehi kamta ka berthai menta ka long kamta wat pinong ki pop stars mau kum ki Britney Spears ni ki band YouTube taru ki pemi album mande CD kem de show entah ka jok entah lagi bagi tour ki yot ki live shows kum ta ter te wat hangi par ha konteks ke jongi pan dang boong promote te ngatrai ban pemi album kala jenjar mata bande hard copy na CD te we can use these platforms te mentari YouTube la ban monetize ro te da fitibet shisha pidon sha kasab pinang sha ban attract ki brio nathai pinang yo subscribers kambon te nangta pla ban monetize kata wala di jing yo baret makna san rio jan wa lash por jar shi banai ro long gadon jing mi kai namba ka YouTube monetization